Such sin ni wan ban yekren bat phi leng ba ke ne ke tin ke jong blay. Bat nga ai kublay ye phi ha ke kerteng utrai nong penim jongi Jesus Christ. Te ke tin ka bangin yekren menta kesgi kalong. Sapang usim ka hima kisipai. Te usim jong ka breng dalade ulo wan syagane ka perthai. But ula wan ula khat arngut ki brew but ula sedang ya ke hima jongo. But ula ay ki ke training ka ba laisnem. Hadin ngata ulit na sebenarnya. Ula khot yaki but ula ay yaki ya ke training. Hikaya ki ban ula hikaya ki sepang ka hima ublay da ki Parsi ki babun. But ula hikaya ki ban duai. Ula ong yaki duai kumne. Ko kpa jongi uba habnang long ka bakut ka kerteng jongme wan ga hima jongme. Ha ke kendau kumba habnang. Te gane ka hima kalawan. Te anda kila ye duai ka hima nabneng kalawan. Kalawan her. Kumta yangiru kenmau bha bangin ya tibha bangin ya sim khia bha hagapor ka ba ngi duai kenmau. Ba anda ngila ya pelong ya gejing duai kenmau ba ka hima nabneng kawan her. Kenmau ya kata. Bangin ya tip ya kata. Kenmau ba ka hima ki beneng ka wan her. Hagapor ka bangi duai. Toh pe. Ujisu u lakot ya kine ki kat arngot. Ki senran jongo. Kene kamut ujisu ukot ndai ba ki shu ya wanhi. Ndai ba ki shu ya budhi. Hindrei udakot. Kenmau yangiru wei pa wei. Katoga jing wan jing seng jongi hagatoga sngi ka ba ngi kala ka bamut. But ladam day hagi jing seng ro hagatoga sngi ka ba ngi kala ka bamut. Kam day ka ba ngi shuwan hi. Nalaga jong ka jing wan. Hindrei ka day ka ba utrai jisu ukot yangi. Kaban ningkong ukot yangi bangin wan sya ka jingkala ka bamut. Bat kaba ar ukot yangi bangin wan sya ka jinglong senran. Bangin long ki senran ki jongo. Tekumta ha kine ki senran jongo ula khot yaki bat ula ayaki ka training ka ba laisnem. Bat ula hikai yaki. Bat ula train yaki. Ula train yaki bakin be yaki ksut. Pikin mawem cisin ba ujisu lapha yaki. Bakin let ban ya lap yaki hima ki beneng bat ki la. Be yaki ksut. Kan mau itu sengi ba kila anda kila wan ujisu kila ya tu hu. Ba kila be yaki ksut. Ba kila le yaki kam ba. Reu jisupat ula jubat yaki ula ong. Wat kemen ba pi la be yaki ksut.
haga kerteng jonga Henry to kemen bala tho ya ke kerteng jong pi ha ka kitab jong ke jingim tega bamut yang ngiru bau jisu ula khot yang ineng kong sya ke jingkala ke bamut bat haga tu sngi la tho ya ke kerteng jongi ha ke kitab ke jingim ngilalong ki khun jongu bat menta bat la khot yang i bangin long ki senran hangno hagi briu ki jongu ban ayangi kata ka training kumba jisu ula ay gini ki khat arngot ki senran ki jongu naga benta bangin yo long kita ki sipai ki jongu naga benta ban peniar ya kata ka hima ka jongu ya ka ba mau ulawan ban sedang hagare ka pertai te ujisu ula hikai yaki sapang ga hima ga jongu bat ula hikai ban khot ya ki briu sa ka hima jongu ula hikai yaki bakin khot kum balet khot sa ga jing khawai kum balet khot khawai to lada pilet khot khawai ya no re ya no pilet de ga jing ngau sarong bat pilet bat pi kren ben pi kena pi kenta lada kumta pi khot khawai don hi batre ban lit segada jing khawai kumta jisu ula hikai yangi bangin let khot yagi breu ban wan se ke hima jong ngide ban let kum balet khot jing khawai ngide ban nang ngide ban respect ngide ban burom yaki ta ki ba ni khot ban wan se ga hima ga jong blai kata ga we ga training ka ba u jisu u hikai but ashwa bangin let ban khot yano sha ka hima ga jong blai kane ga we ka de ka ba don kam ha ashwa bangin let khot ngidei banda duai swa hadu bagata ka hima ki beneng ka hiar hangna ba anda kala hiar bat kan penjot ya ka hima jong ga jingdom te ka hima jong ga jingdom kan pelat ya gitu gibreu kiba ngingin khot sha ka hima ga jong te to mentangin ya pai kindiat Jepang ke jiap bat ke jimipat ke jong une jisu tongin ya peit naga kitab kikam ki apostol ka landong ka ba ningkong ka dekhot ka ba sau basan te haba ulaya senglem batki ula hukum yaki ban let no na Jerusalem hindrei ban ap ya ka jingkular jong khpa ka ba uong phila yo sneu nanga naba u yonis shisha ula pen baptis da ka hindrei on pen baptis ya piru da bensim bakut sa kendiat sngi nadu mentah teto anda ujisu ula yap bat ula mipat swab unku sebenang ula keren ye gini giftin te
Kemut ula kiu no sebenang. To hadin ba ula kiu no sebenang. Kini kia cispa arpengut kila ya up Jerusalem. Ha du san peu sngi. But ha kata sngi ke ba san peu. Mensim bakut ulau wan hiar haki naga benta ban peteng ya kane ka hima ka jong jong ka benang kumta da ka jing yalam ka jong mensim bakut la peteng ya kane ka hima but kine ki khat angot ya ki ba uji su ula depan aya ka training ki la peniar ya gane ka hima ka jong nadu ka to ka por but peteng hadu menta ha ka ba ngiru ngilayo ban ya rung segane ka hima ka ba uji su ulawan ban seng but ngin yalong kita ki sipai ki jong naga benta ban penyar ya ka hima ga jong te tang kumta kublai sibon blai un kurku ya pi un don ringkat lembat pi bat un pensat bor pi un pensle pi ba phila ban long kita ki sipai ki nong duai ki ba klan ki ba meding ba ka tagading kan penjot ya ka kot jong ka jingdo tang kumta kublai cibun ublai kerku yepi tongin ya duai kopa jongi ubah beneng long ka bukut ke kerteng jome wan gi hima jome long ka mon jome ga khendau kumbah beneng try ngi wan akma jome kopa kene ke por blai kendrat ngi duai kopa ngi aingu ime blai krat na ka benta kene ke tin ka ba me mela ai ko try kendrat sengi try nganget ablai kendrat bakan long ga jing kerku ya ki ba yo ngau ki ba ngap ki ba pek ya kene video ki ba ngap ya kene ketin try ablai kena to kurku yaki bat to pen baptis yaki da umen sim jome ablai ai yaki umen sim ba khot jome ban pensai ban ngau thu yaki ablai kena sapangge hima ga jome mat sapangi eg ba kenjaman sim try ngau ko pagi jing tuai ga jong ablai kena kerteng jisu ngatwai amen.